Ka jingai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka bym ju shah jop, ka kyrteng ka bym lah ïanujor, ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh, kaba dei ka kyrteng ka jong u Yeshua, u Jisu, uba la sleh jong U Blei, u nongpynim jong ka pyrthei. Ka dei ka kyrteng kaba pynim, ka dei ka kyrteng kaba pynkhiah, ka dei ka kyrteng kaba pyllait, ka dei ka kyrteng kaba lah ban teh song lang. Haleluya. Don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Mynta kumne kaba nga dang kren ïa kane ka kyrteng, ka don ka jingim, ka don ka jingkhiah, ka don ka jingpyllait, don ka kambah ha ka jingim ka jong phi. Kane ka kyrteng ka long kum u shabi ha ka kti ka jong phi. Haleluya, kaba lah ban plie ïa ka jingkhang bneng. Haleluya. Pdiang ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Pdiang ïa ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid. Phi don ha kata ka jaka ban sngap ïa kane ka khubor na ka ktien jong U Blei. Haleluya. Ka kyrteng jong kane ka khubor ka long ka them jong ka jingduh jingkyrmen. Don kiba na pdeng jong phi, phi sngew kumba phi don ha ka them jong ka jingduh jingkyrmen, ka them jong ka jingkut lad, ka them jong ka jingbym ïohi shuh ïa ka lawei, ka lashai, ka lashisngi. Phi sngew ka jingim ka la kut hangne. Te ngin pule na ka kitab jong u Esekiel, lynnong kaba 37, ka dkhot kaba 11. Ynda kumta u la ong ha nga, ko khun u briew, kine ki shyieng ki long ka ïing Israel baroh. Ha khmih ki ong, ki shyieng jong ngi ki la tyrkhong noh, bad ka jingkyrmen jong ngi ka la duh noh, la ot noh khoit ïa ngi. U Esekiel, uba ka kyrteng ka jong u ka mut U Blei uba pynkhlaiñ. Une u samla u la shah ring mraw sha ka ri Babilon ha ka sien hiar thma kaba ar jong u Nebukhadnesar, kaba la jia u snem 597 BC. U syiem Nebukhadnesar u la hiar thma ïa ka hima Juda nyngkong u snem 605 BC. Ha kane ka por la ring mraw ïa u Daniel bad ïa kiwei pat. Bad U Blei u la pyndonkam ïa u Daniel sha ka ri Babilon ha ka sien kaba ar u snem 597 BC. Nebukhadnesar u la wan hiar thma biang, la ring mraw ïa u Esekiel bad kiwei pat. Ha kito ki por U Blei u la pyndonkam ïa u Daniel ha ka ri Babilon. U Daniel u la pawnam ha ri Babilon. U Esekiel u dei na ka longïing lyngdoh. Hadien ba la shah ring mraw, u la don harud jong ka wah Kebar. U la dei u samla rangbah uba la ih rta, uba la rangbah ha ka pyrkhat pyrdaiñ. Bad naduh ba la ring mraw harud jong ka wah Kebar sha ka ri Babilon, ki la don hangta hapdeng ka jingduh jingkyrmen, ka jingpang mynsiem. Bad ha kata ka jaka nga ngeit ki la duwai, ki la pan map na U Blei. Bad hapdeng jong kata ka por, ka kti ka jong U Trai ka la long halor jong u Esekiel. U la ïoh ka jingïakynduh kaba khlem poi pyrkhat bad U Blei. U la ïohi ïa ka jingithuhpaw, ka burom jong U Trai. Bad ka kti ka jong U Trai ka la don halor jong u Esekiel. Bad nangta ka sdang ka jingrung jong u sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Bad u la ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei sha ka jingshakri jong ka jingïathuhlypa. Don na pdeng jong phi, phi don na pdeng ka jingrwat jingeh jong ka jingim, ka jingrwat jong ka jingim. Phi don hapdeng jong ka jaitlynti kumba ka jia ïa u Esekiel uba shah ring mraw. Phi don hapdeng ka jingeh, ka jingjynjar. Phi kylli jingkylli na U Blei, balei ka jia kumne? Shano ka lawei ka jong nga? Phi ïam, phi kylla ka mut. Phi duwai. Phi sngewthuh ïa ka jingbakla. Phi pan map. Phi ïam, phi wad ïa ka khmat jong U Blei. Bad phin wad ïa nga, u ong U Trai. Bad phin shem ïa nga la phin wad ïa ka dohnud baroh. Ha kato ka jaka kaba phi don. Don na pdeng jong phi, phi lah ban don hospital ha ka jingthiah pang. Don na pdeng jong phi, phi lah ban don sha khlaw mynta. Phi mut ban pynkut noh ïa u saiñ jingim ba kordor jong ka jingim jong phi. Don na pdeng jong phi mynta, phi don hajan u tyllai phasi. Phim sngewmyntoi shuh ban im. Don na pdeng jong phi, phi mut ban dih noh da ka bih, ban pynïap ïa lade. Nga don ban ong ha kane ka sngi sha phi, kylla ka mut. Wat pynmynsaw ïa lade. Phai khmat sha U Blei. U Blei u ïeit ïa phi, um kwah ba phin jot noh. U Esekiel ha ka ri jong ka jinglong mraw, ka jaka jong ka jingeh, u ïakynduh khlem poi pyrkhat bad U Blei. U Blei u wan ban ïashem bad phi kato ka jaka. Kylla ka mut, phai khmat sha U Trai. Haleluya. Naduh kata ka por, u Esekiel u la pyndem ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. U la aiti lut ïa lade sha U Blei. Bad U Blei u la sdang ban pyndonkam ïa u Esekiel. Bad naduh kata ka por, ka kti ka jong U Trai ka la long halor jong u Esekiel. Bad bunsien ngi shem ha ka kitab jong u Esekiel ba ka kti ka jong U Trai ka la long halor jong u na ka por sha ka por. To ngin peit hangne, ka kitab jong u Esekiel, ka lynnong kaba 37. Ngin peit ïa ka phang kaba nyngkong, ka jingpynsleh ha u Esekiel. Ka kti U Trai ka la long ha nga. Haba ka Baibl ka kren ïa ka kti ka jong U Trai, ka kren ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ka kren ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ka kti U Trai ka la long ha nga. Bad u la rah noh ïa nga ha u mynsiem. U la rah noh ïa nga ha u mynsiem U Trai. Ka kti ka jong U Trai, ka jingdon ryngkat jong U Trai, ka jingpynsleh jong U Trai ka la don halor jong u Esekiel. Mynta kumne ka kti ka jong U Trai ka kner halor jong phi. Ka ktah ïa phi. Shisien ngi don ha kawei ka jingïaseng kaba ngi ju pynlong shisien shi taïew kita ki por. Ka jingïaseng ha ïing jong ki para bangeit. Te don kiba ïasah marjan hangta ki wan jingïaseng lang. Nga ïasyllok kata ka sngi shaphang ka jingktah ka jong U Blei. Kawei ka khynnah ka kylli, ka ong, kumno U Blei u ktah? Ha kano ka rukom U Blei u ktah? Nga kylli kata ka por, nga ong, phi ju leh pop ne em? Kata ka khynnah, nga kylli kumta, ka sngap jar, ka ïam. Ka ong, hooid, nga ju leh pop. Nga ong, balei phi ïam? Ka ong, ngam tip. Nga ong, U Blei u ktah ïa phi mynta. Haleluya. Kata ka khynnah ka kwah ban sngewthuh ïa ka jingktah jong U Trai. Bad ha kata ka sngi U Trai u ktah ïa kata ka khynnah. Ka sngewkynduh ïa ka pop. Ka kti ka jong U Trai ka long halor jong phi. Ka kti ka jong U Trai ka kner halor jong phi ban pynkynduh, ban shna dur, ban pynthymmai, ban pynwandur, pynwandar ïa ka jingim jong phi. Ka kti ka jong U Trai ka long halor jong phi mynta kumne. U bapang ñiangthohlieh u ong, lada me mon me lah ban pynkhiah ïa nga. U Jisu u kner ïa la ka kti, u ktah, u ong, nga mon, to men long khiah. U Elijah, shuwa ba un hap u slap hadien 3 snem tam jong ka jingbymdon slap, u ong ïa u Ahab, leit kloi, namar don jingkyrhuh slap. U Ahab u shong da ka kali ban leit sha la ïing. U Elijah u dang duwai. Hadien kata ka don ka kti ka jong U Trai halor jong u Elijah. Bad haba ka kti jong U Trai ka la don halor u Elijah, ka Baibl ka ong u la mareh, u la poi shuwa ma u sha shnong ban ïa u Ahab uba ïaid da ka kali. Ka kti jong U Trai ka kren ïa ka jingryngkat jong U Blei, ka jingpynkup bor, ka jingpynsleh, kaba wanrah shibun ka jingkyrkhu. Haleluya. Ka don ka jingpynsleh ha u Esekiel. Bad kaba ar kane ka jingpynsleh ka kti ka jong U Trai. Kaba ar ngi peit ïa ka jingïalam, ka don ka jingïalam ka jong U Blei da U Mynsiem Bakhuid ïa u Esekiel. Ba u la pynshong ïa nga hapdeng ka them, te ka la dap da ki shyieng. Kane ka kti jong U Trai ka la ïalam ïa u Esekiel. Ba u la pynshong ïa nga ha ka them, te ka la dap da ki shyieng. Ba u la pynïaid ïa nga hajan jong ki baroh sawdong. Bad ha khmih ki la don shibun bah halor kata ka them, ha khmih ruh ki la tyrkhong eh. Haleluya. U Blei u kwah ban ïalam ïa phi da ka kti kaba la kner ka jong. Ka kti kaba long halor jong phi, ka kti jong U Trai, ka jingpynsleh, ka jingryngkat jong U Trai, ka thmu ban ïalam ïa phi. Haleluya. Shah ïa ka jingïalam jong ka kti ka jong U Trai. Wat ïaid da lade da ka jingstad briew. Wat shim rain da lade da ka jingmut lajong, da ka jingphohsniew ruma kynshah, em, da ka jingïarngai. Bud ïa ka jingïalam jong U Trai. Haleluya. Ba u la pynïaid ïa nga hajan jong ki baroh, jong kane ka them kaba dap da ki shyieng. Ki shyieng kiba la tyrkhong eh. Bym i don jingkyrmen shuh. Blei u kwah ban ïalam ïa phi. Ym tang sha ki jaka kiba sngewtynnat. Un ïalam ïa phi sha ki jaka jong ka jingtyrkhong, jong ka jingïap. Nga kynmaw ki snem mynshuwa. Ngam sngew ïoh jingkyrkhu shuh ban don ha kawei ka jaka, ha kawei ka kynhun. Bad nga buh shibun ka jingkylli, nga ong, balei Trai? Ba nga sngew kumba ngan mih noh nangta. Ha kawei ka sngi u kren uwei u briew ha kawei ka jingïaseng. U ong, don na pdeng jong phi, phi don kum u Esekiel ha ka them jong ki shyieng ba tyrkhong. Phi ong, balei nga don hangne? Phi sngew ban mih noh nangta. U Trai u ong ïa phi, wat ju mih, shong hangta, ngan pyndonkam. Naduh na kata nga rai ban shong, ban ïaineh, ban shakri ïa U Trai ha kata ka jaka. Nga don ha ka them jong ka shyieng kaba tyrkhong, kaba ym i don jingkyrmen. Ka dei ka jingïalam jong U Trai ban don hangta. Wat jied ban don tang ha ka jaka kaba ïa hui hui, ka jaka kaba ïa bun pat. Nga ju sngew bynnud ba ki briew kiba la pynsleh, kiba don jinglah, don jingkhot, ki ïa don ha kajuh ka jaka. Ki la, U Mynsiem jong U Blei u kwah ïa ki ban don sha ka them ki shyieng ba tyrkhong. La pynsleh ïa phi. Haleluya. Ym dei ban sahkut hajuh. Ban leit sha ki jaka kiba donkam, sha ki shnong kiba donkam, sha ki longïing kiba donkam, sha ki district kiba donkam, kiba tyrkhong, kiba ïap. Wat wad ban leit tang sha ki jaka ban shu ïa shongshit, ban shu ïa lyngngoh. Leit sha ka jaka kaba ki kamera kim ïoh ban kat. Bym don ba ïohi mano tang ba ka kamera jong ka bneng. Phi don ka surveillance, ka jingpeit ka jong U Trai, ha ka jingsharai ka jong U Blei. Marwei phi don. Hynrei phi don bad ka jingkhot jong U Trai. U Esekiel u poi sha ka jaka jong ki them, ka them jong ki shyieng ba tyrkhong. Mano ba ïalam, ïalam kane ka kti ka jong U Trai kaba la pynsleh ïa u Esekiel, ka pynpoi sha kata ka jaka. Ka jingpynsleh, ka pynkup bor, ka pynlah ïa ngi ba ngin leh ïa ki kam kaba da ka bor briew ngin ym lah satia ban leh. Bad u la ong ha nga, ko khun briew, kine ki shyieng ki lah ban im. Ngi peit sha ka phang kaba lai, nalor ka jingpynsleh, ka phang kaba ar ka jingïalam, Kaba lai, ka jingshakri. Ka jingshakri. Ba u la ong ha nga ko khun u briew, kine ki shyieng ki lah ban im? Te nga la ïathuh, A Blei, me tip ma me. U khlem batai stad u Esekiel. Um tip, um don jubab. Ngi ngim don lut ka jubab halor ki problem, ki jingeh jong ki longïing, ki shnong ki thaw. Ka jubab ka don ha U Trai. Shu pynkohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei, ka jingïalam ka jong U Trai. Phin ym ïoh lut ka solution. Phi lah ban pass ïa ki training, ki Bible school, ki theological institute. Phi lah ban ïoh ki degree, hynrei hangta kam don lut ka jubab. Kam don lut ka jubab, ka solution. Kine ki shyieng ki lah ban im? Te nga la ïathuh, A Trai, me tip ma me. U la ong pat ha nga, to ïathuhlypa halor kine ki shyieng. Bad to ong ha ki, a phi ki shyieng ba tyrkhong, sngew ka ktien jong U Trai. U Blei u phah ïalap ïa u Esekiel ha ka them jong ki shyieng kiba tyrkhong. Ki don ki jaka ba jwat, kiba eh. Mano ban leit sha kita ki jaka? La pynsleh khnang ïa phi. Ka kti jong U Trai ka don halor jong phi, ym dei ban pynshong phi ha kito ki jaka. Ban leh kmen ki jingpynsleh phi la ïoh. Phi la kyllon arsien laisien. Phi la dem khohsiew. La buh kti phi bunsien. Hynrei phi dang sahkut hajuh. Leit sha ki them ki shyieng ba tyrkhong. Ka jaka bym don solution, don jubab, te ka shu ha ka shnong ka thaw, ka imlang ka sahlang. Ngi kine ki sngi ngi poi kawei ka shnong. Nga poi ka shnong, ki ong kita kiba wan ha kata ka jingïaseng. Ki ong ki nongkitkam shnong hangne, duwai lem ka shnong ka jong ngi. Ka la jot ka bor shnong, kam lah leh shuh. Ki VDP kim lah leh shuh. Duwai lem, ong ïa kita ki briew ka jong U Blei. Kata ka shnong ka donkam ïa ki briew ka jong U Blei. Ki shyieng ki lah ban im? Esekiel u ong, A Trai, me tip ma me. U ong pat ha nga, ïathuhlypa halor kine ki shyieng. A phi ki shyieng ba tyrkhong, sngew ka ktien U Trai. Kumne u ong U Trai U Blei ha kine ki shyieng, ha khmih ngan tian mynsiem ïa phi. Esekiel u sdang ban kren ïa ka ktien jong U Blei, ka jingbthah ban ïathuhlypa sha kita ki shyieng ba tyrkhong. Ba ngan buh thied ïa phi, ba ngan pynmih ïa ka doh ïa phi, ba ngan tap ïa phi da ka snieh, ba ngan tian mynsiem ïa phi, phin sa im bad phin ïoh tip ba nga nga long U Trai. Kumta nga la ïathuhlypa kumba la hukum ïa nga. Te katba nga la ïathuhlypa, la don ka jingsawa. Bad ha khmih ka jingkhih jumai. Te ki shyieng ki la wan ïasoh lang, ka shyieng ha ka shyieng jong ka. Ka khyllipmat ba u Esekiel u pynkohnguh ban kren ïa ka ktien jong U Blei ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. U Mynsiem Bakhuid u rah ïa kata ka ktien. Ha kata ka them la don ka jingsawa. Don ka jingkhih jumai. Balei? Namar ki shyieng ki la wan ïasoh lang, ka shyieng ha ka shyieng. Ka don ka alignment. Ka don ka jingpynïadait, ka jingpynïasnoh. Haleluya. Haba don ka jingtrei jong U Blei ka jia, ka ong, ka pyrthei kaba kynja mynsiem ka don ka jingsawa. Ka don ka jingsawa shaba ngi ïohi ka pyrthei kaba paw. Don ka jingsawa ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Kumba ïohsngew u Elijah u ong don ka jingkyrhuh slap. Syiem leit kloi, ïoh u lap u slap. U Blei. Haleluya. Ka ban rah ïa u ïohsngew, jia aïu ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Jia aïu ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Oh, haleluya. Kane ka jylliew palat. Shuwa ba ki kan jia ha ka pyrthei ba lah ban ïohi. Briew jong U Blei ki don ha ka dimension ka jong Holy Spirit. Ka kynjang jong ka pyrthei mynsiem ban ïohsngew, ban ïohi na kata ka jaka don ka jingsawa, don ka jingkhih jumai. Te ki shyieng ki la ïasoh lang, ka shyieng ha ka shyieng. Haleluya. Haba leit ki briew jong U Blei don ka jingkhih, don ka jingsawa, don ka jingkhynñiuh. Haba ka sdang ban khynñiuh, u Soitan u sdang ban khih lammer, u sdang ban pynkhih ïa ki bor shnong bor thaw. Sdang ban pynkhih kano kano ban, balei ka jaka ne, balei kano, u Soitan u khih win. Namar ba la ïoh kjat ki briew jong U Blei ha kata ka jaka ka shnong ka jong phi, don ka jingkhih win, don ka jingsawa, don u jumaiñ ba kynja mynsiem. Haleluya. Namar kane ka thmu ban pynïadait, ban pynwandur. Haleluya. Ïa ka jingim jong phi, ka shnong ka jong phi, ka thaiñ jong phi, ka balang ha kata ka jaka. Don kiba ki balang ki long ba ka them shi myntyrkhong. U Trai u kwah ban pynshlei ïa phi. Phin kren ïa ka ktien, ka don ka jingsawa, ka don ka jingkhynñiuh. Haleluya. Ki shyieng kin ïadait. Ka met jong U Khrist, ka balang ka long kum ka them shi myntyrkhong la pharia ïa ka met U Khrist. U Blei u kwah ban pynïadait, ban biang ïa ki dkhot jong ka met U Khrist. Ha ka shnong, ha ka nongbah, ha ka jylla, ha ka jong ngi, la pharia ïa ka met jong U Khrist. Hangno ki Esekiel kiban ïoh ïa ka ktien ban kren ïa ka, ban pynïadait ïa ka met jong U Khrist. Te nga la khmih, ba la khmih, la don ki thied ha ki ba ka doh ka la mih, ba ka snieh ka la tap halor jong ki. Hynrei ym pat shym don mynsiem ha ki. La ïa wan, la ïadait, te ma pat don mynsiem, pat don jingim. Ki organization ki la organize, ki seng ki la don, ki kynhun balang, kynhun ministry ki la don. La ïalum lang, la ïa wan lang, hynrei la don ne em ka jingim mynsiem hangta? Don ne em ka jingim mynsiem hangta, ka jingkylli? Ne ka shu don tang ka organization, ka niam thymmai, kynhun thymmai, ministry thymmai. Ka jingkylli, don ne em ka jingtrei kaba long genuine jong Holy Spirit? Don ne em ka jingtrei kaba long genuine, kaba shisha jong Holy Spirit, Mynsiem Bakhuid? Ynda kumta u la ong ha nga, ïathuh lypa ha ka lyer. Ïathuh lypa, ko khun u briew, ong ruh ha ka lyer. Ka lyer, ka ktien Hebrew ruah, breath lane wind, RUACH. Ka ktien Hebrew ruah hakodesh, u Mynsiem Bakhuid, ka jingpyrsad jong u Mynsiem Bakhuid. Ïathuh lypa sha ka lyer, kumne u ong U Trai, ko mynsiem, te wan mih noh na ki saw lyer. Mynsiem, wan mih noh na ki saw lyer. Pyrsad ha kine kiba ïap ba kin dup im. Kumta nga la ïathuh lypa kumba u la hukum ïa nga. Te ka mynsiem ka la wan ha ki bad ki la im. Bad ki la ïeng ruh ha ki kjat jong ki u paidbah bylliñ. Haleluya. Ka jingpyndonkam jong U Blei ïa u Esekiel. Ka jingsdang jong u Esekiel ban shakri. Um don jubab u Esekiel, ka jubab ka don ha U Trai. U donkam ban shu pynkohnguh ïa ka jingkdew ka jong U Trai. U Trai u ai ka jingbthah, ïathuh lypa, kren ïa ka ktien jingïathuhlypa. Haleluya. Ka sngi ba khatduh yn theh u Mynsiem Bakhuid. Ki khun sam, khun jong phi shynrang kynthei kin ïathuhlypa, ki samla kin ïoh jingithuhpaw, ki tymmen kin phohsniew, halor ki shakri jong nga shynrang kynthei ngan theh na u Mynsiem Bakhuid ba kin ïathuhlypa. Ban ïathuhlypa ym dei ban kren ki kyntien ramia. Ym dei ka prediction, ka jingïathuh antah. Ym dei peit kumto kumto. Da kaba pynshongdari kiba ïohi, kiba ïohsngew, ki situation ki long kumto, ngan ïathuhlypa noh. Kan sa long kumta kumta. Kumba long ki nongïathuhlypa shuwa ka election India ma ki dei ki la peit ïa ka jinglong jinglong, ki ai jingïathuhlypa. Ka change ka trend ki ïathuhlypa noh da kumwei. Shu peit na ka jingjia, peit na ka circumstances. Ban ïathuhlypa ka mut ban kren ïa ki ktien ba la pyrsad mynsiem. Ban kren ïa ki ktien ki nongïathuhlypa, kine kiba ïeng ha ka jingdon jong U Trai. Ong u Jeremiah 23, lada nong lada phin jin da la ïeng ha ka jingïasylla jong nga, ong U Trai, phin jin da la kren ïa ka ktien jong nga. Uta uba don ïa ka ktien jong nga ruh, ong U Trai, un kren biang biang. Ym dei ban kren tam, ban kren thawnang, da lade kren katkum ka jingai ka jong U Trai. U Esekiel u kren katkum ka jingai ka jong U Blei. Namar kata ka don ka jingmih, haleluya, ka don ka jingpynkhrah. Na ka dei ka jingkren don ka jingmih, don ka jingpynkhrah, don ka jingsaiñdur, don ka jingsnadur. Haleluya. Katba ngi ïathuhlypa, ka wan ka lyer jong U Mynsiem Bakhuid, ka beh ha kane ka them ka shyieng kaba tyrkhong. Bad na kane ka them la mih u paidbah ba bun billion, vast army, ka ong ka Baibl. Phareng, u paidbah ba khraw u mih na kane ka them ka shyieng ba tyrkhong. Ka them jong ka jingduh jingkyrmen, ka kyrteng jong ka khubor. Dkhot 11, ynda kumta u la ong ha nga, ko khun u briew, kine ki shyieng ki long ka ïing Israel. Ha khmih, ki ong ki shyieng jong ki la tyrkhong noh. Ka jingkyrmen jong ka la duh noh, la ot noh khoit ïa ngi. Ka dei ka them jong ka jingduh jingkyrmen. Ka dei ka dur jong ka longïing Israel as a whole, baroh kawei. Sha ka ri jong ka jinglong mraw. La shah hiar phra nyngkong ka Northern Kingdom, ka hima ba shatei ha u syiem Assyria. Ha u snem 931. La pynsaphriang. La kad arliang ïa ka hima Israel u snem 931, kumba ong. Da ka jingleh bakla jong u Rehoboam. Hadien kata u syiem Assyria u la hiar phra ïa ka hima shatei. La shah pynsaphriang kylleng ka jaka. Wan hiar thma u Nebuchadnezzar ka hima ba shatei. La pharia, la pynsaphriang ïa ka jaitbynriew Israel. Ki la don shabar na la ka jong ka ri. Ki la ïap, ki la tyrkhong. Ki la saphriang la ka jong ka jong, ym don jingkyrmen shuh, ym don jingim shuh, ym don shuh ka physical life, ka jingim kum ka jaitbynriew Israel physically kim don shuh la ka jong ka ri, ka national life kam don shuh, ka jingim kum ka ri ym don shuh, physical life la ka jong ka ri physically kim don shuh. Nationally, as a nation, ym don shuh, ym don synshar, ym don sorkar shuh. La shah pynsaphriang. Spiritually ki la ïap. Physically kim don shuh ha la ka jong ka ri. Nationally kim don shuh, ym don nongsynshar, ym don shuh as a nation kum ka ri. Spiritually ki la ïap. Ym don jingkyrmen shuh, ym don jingim shuh. Blei u rah ïa u Esekiel ha kane ka jaka. Bad u pyndonkam ïa u. Ka don ka jingpynshlur. Ka don ka jingïalam. Bad ka don ka jingpyndonkam ka jong U Blei ïa u Esekiel. Bad na kane ka them jong ka jingduh jingkyrmen, mih ka kynhun shipai kaba khlaiñ bor. La pynïadait, la pynïasnoh lang biang ïa ka jaitbynriew Israel. Physically ki la don biang ha la ka jong ka ri. Nationally la form biang ïa ka ri. Ba kane ka jingïathuhlypa ka ap sa kawei ka phase kaba lai. Ka jingtheh ïa u Mynsiem Bakhuid. Pyrkhat ba ngan buh ïa u Mynsiem jong nga ha phi, phin sa im. Kane ka spiritual life, ban da ka pdiang ïa ka jingtrei, ban da ka la ngeit ha ka gospel ka jong U Trai Jisu, ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid. Ka spiritual life kan wan, wat mynta ki don ki remnants, ki sah symbai na pdeng ki Jiw kiba la ngeit ha u Messiah. Hynrei uba bun paidbah balang ha ri Israel kim pat ngeit ïa u Jisu kum u Messiah. Kin sa shah shukor ha u Antichrist. Ym slem nangne. Kin sa ïateh jutang ba kata ka jutang jong ka jingïap ka la ïathuhlypa da u Isaiah. Hynrei hadien kin sa realize, kin sa sngewthuh ba ki la bakla. Jisu Khrist un sa wan, un sa theh ïa u Mynsiem Bakhuid. Ïathuhlypa u Sekharia, da kata ka por ka spiritual life kan wan, ka jingim mynsiem kan wan. Nga wan biang sha kane ka phang, ka them ka shyieng ba tyrkhong, ka them jong ka jingduh jingkyrmen. Ka balang kaba phi don ka long kum ka them ka shyieng ba tyrkhong. Ka don ka jingduh jingkyrmen, don ka jingïap, don ka jingtyrkhong, don ka jingsaphriang. Ka shnong ka jong phi, ka thaiñ jong phi, ka don ka jingïap, ka jingtyrkhong, ka jingsaphriang, ka jingduh jingkyrmen. Ym sngew don jingkyrmen shuh. Ka don ka kti ka jong U Trai halor jong phi. Ka don ka jingpynsleh u Mynsiem Bakhuid ha kata ka jaka. Ba une u Mynsiem Bakhuid u kwah ban ïalam ïa phi. Ka don ka jingïalam ka jong U Trai. Kat kiba la ïalam da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ki dei ki khun jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid u la ïalam ïa u Esekiel sha ka them ka shyieng ba tyrkhong. Haleluya. Ka jingïalam ka jong u Mynsiem Bakhuid ïa u Esekiel, ka kti jong U Trai ka ïalam sha ka them ka shyieng ba tyrkhong. Don na pdeng jong phi U Trai u ïalam sha ka jaka kaba tyrkhong. Kwah ban pyndonkam ïa phi ha ka jaka, ka jingpynsleh U Trai ka don. Ba ka jingsdang jong ka jingpyndonkam jong U Trai ka la sdang ïa phi. U Trai un pyndonkam. Phim don jubab lut halor kata ka jingeh, kata ka ïing, kata ka shnong, kata ka thaiñ, ka district. Ka jubab ka don U Trai shu pynkohnguh. Haleluya. U Trai un pyndonkam ïa phi. Bad na kata ka jaka jong ka jingduh jingkyrmen, ka them shyieng ba tyrkhong, lyngba ka jingshakri ka jong phi kan mih ka kynhun shipai kaba khlaiñ. Haleluya. Kan ïeng ka kynhun shipai kaba khlaiñ, kaban pyndep ïa ka jingkhot jong U Trai ha kine ki sngi kaba khatduh. Pa, nga ainguh namar kane ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong me, ïa kaba nga kren, ko Trai. A Blei, shu paidlang jong me, Pa, ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist, Khun jong U Blei. Haleluia. Haleluia. Don ka jingkhot sha ki jaka kiba kyndong tam. Ki kiba don sha ki ri lum Jaiñtia, ki ri shnong, sha ki thaiñ ka jong phi, ki donkam ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Ki donkam ïa ki briew kiba ngeit, ki Esekiel kiba ngeit ïa ka jaka. Phi kiba don sha ki border khappud, don ka jingïam lynñiar sha lyndet jong u pud jong ka jylla ka ri ka jong ngi, don ka jinglynñiar. Mano kiba ïohsngew ka jingkhot jong U Trai? Ainguh ïa U Blei, phi kiba la ïohsngew ka jingkhot. Phi don shabar na ka jylla, ka kti jong U Trai ka don halor jong phi. Haleluia. Phin ïeng ban shakri ïa ka jaka. Ka kynhun shipai, phin train, phin disciple, phin pynmih ka kynhun shipai ïa ka jaka. Ka don ka kynhun balang kaba rit kaba don ba phi shakri mynta. Ka don ka kynhun balang kaba rit, ka don palat 30 ngut. Hynrei u ong U Trai, haleluia, mar shiteng na ka kynhun ba shakri kan ïeng ka kynhun shipai kaba khlaiñ, kiban shakri, kiban ktah ïa ka district kaba phi don. Kane ka khubor na U Trai sha phi. Haleluia. Wat sheptieng ko ka kynhun kaba rit, U Kpa u sngewbha ban ai ka hima. Haleluia. Don napdeng jong phi ki briew ba U Trai u wanrah phin shakri, ki briew bym nang bym stad. Hynrei ka jingshakri phi kan pynkieng atiar ïa ki, kan pynstad ïa kito ki shakri ka jong U Blei. Ki synran jong U Trai kiba kham bun ki dei ki nong Galili, ki bym dei kiba long educated, kiba pule. Kim don jingpule ba long academic, kim don degree. Hynrei U Trai u la khot ïa ki, u la train ïa ki bad ki la long ki shakri jong U Blei kiba la international. U Thomas u wan poi sha India, u ïalap gospel, pynïeng balang ha South India. U ktah ïa ka jylla Tamil Nadu, Kerala, long ba la kyrkhu kyrteng jong U Trai. Ka jingpynshlur jong U Trai ka long halor jong phi. Haleluia. Ka don ka jingpynbap pynbiang ka jong U Blei na ka bynta jong phi ki Esekiel, ha kaba ka kti jong U Trai ka long halor jong phi. Haba don ka jingpynshlur, ka don ka provision, ka jingpynbap jong U Trai. Haba don ka jingpynshlur, ki kha ki ministry. Haleluia. Haba don ka jingpynshlur, ka don ka jingroi, ka don ka favor, ka jingshem sngewbha ka jong U Blei. U long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ha ka kyrteng U Jisu Khrist. U Trai un kyrkhu ïa phi. Tad yn nang ïashem bad phi kawei ka por. Ïa wan sha kane ka channel jong ka Balang Christ Evangelical Church. Duwai na ka bynta jong ngi ba ngin nang lah ban ai ka jingshakri kaba janai, jingshakri kaban long ka jingkyrkhu, ym tang ha ka jylla bad sha lyndet u pud. Na ka bynta ka burom jong U Blei, tad nang ïashem kawei pat ka por. Shalom. Maranatha, wan Trai Jisu. Amen.